Simpat kami masuk komen ni fi bro ti ki bapet bahai kini ke YouTube channel jonga ba deng dot dong ti ai kublei fi bro ki ba kersan bat ki ba persya bahai ya kini ke YouTube channel jonga namar ba bon ki aka ki ba ninang sngotu bakla bat cha elam bakla ngan ong ipi ba ye ki aka bro ki ba pipet ke YouTube channel jonga phim semlala ban sngotu bat phim semlala ban sempang namar ke bro ba pia perkhan ba pia sngo ba pia biang dong sedong ngan ong ipi tang manga ubaduna bat tang manga ubabi tang manga ubam sngotu namar balei ba phi bor khon nganget ba ki ba pet bahai kini ki YouTube channel jonga ki ba bishar hala ka jing perkhat brio ti ngamla ban ong kumno namar balei ngathau khnang ya kani ke YouTube channel jonga ru bat iki jingle ki jingkam jonga namar ngadi bru bolongo bat ngadi bru bomtep yala dia ti de na takadau habang ade tang ubrio de na takadau asakwa ban pin i pi ke kabala ja ya ke jing im jonga bat ke kabala penlong inga bangan perkhat iki baro henry habang pen i ban kata kajing bisni ha kajing imbrio lane kajing pihon ya kajing imbrio ka don hangi iwe pat ti de na takadau ba ban pendu ya kajing bisni kajing pihon ka ba don ha kajing mut perkhat jungi ngan ongi pi bonsian isngau be habangi perkhat ala dia isngau bangi biang henry amdan uba biang pan uba datang jing duna sudah ti bon ki ba pen i hakini ki sngi mo ba ya perkhat bakla ba ni sungthu bakla ti henry ngamla ban pen i kitaru namar yela dia ngamdei uriur rengkang an ba ngamdei ubrio bapen khen an ti lada phiale nalade kata yakit hi halade yatip hi halade henry ngapen sungthu nakapur sakapur ngapuli ya ka ktin chung ublei ngapuli ka bible ngaperkhat ngapuson ban ya ka bang apply ke video ru kalong bet ba khnang ba pindup perkhat khnang ba ngindup man ba khnang ba ngindup sngotu khnang ba ngintip ya ublei bat ya ka bor ba phla jung ublei bat ka bor ba ka jung ublei ti henry bon ki ba kantho hala ka jing kantho hala ka jing perkhan ti ngam ju sngo wi namar balei ngong ipi aba ya ka ba ngang sngotu tang anda philai kendu markman ti sa sngotu ti henry ya ki baro namar ba phim sel perkhan ti haka jaka ba phin sngap ban perkhat ban puson ngala keren borobor henry kawan penban da kajing dom haka mensim jongpi namar kata kajing dom haka mensim jongpi ru kadon balei nga ong ipi kata phi haban sngotu himapi namar ba tangga ngi perkhat haladehi simet kan ong ipi ke kampan bah ban ya ka ba ngidon sikrui sikan hon henry kadon tangga jing songsit ti nadu bangadang kena kat adu kini gisngi nasngo tanat ban trei marwe ban bunsin ki jing trei ki ba ngaperkhat haladi ngam ju thaj ngam ju jeram namar ba asyania tang hoble ban ngaskem tang hoble bat kat adu kini gisngi ngatrei ngakta ngaki ngaksar am jukwa ban ba me kom sep jono henry ngasa keno penban ba ngale ngakam tang bangan yo pisah mo henry hatola judon mo ubaju trei klem bainong ti henry ka bainong ru kalong na ubah halor tam lada phi long kibreu ki perkhat ala dia phi trei ya kanu ka kam nei
ka aja aido yepi da ka jing trei sitom ku jung phi hi langba ka jing karku ku jung uble ti de na ka takadaw ngidi ban snguthu hi haladi simen handrei lada ngim siamla snguthu tong ini sngap ya kini jing puli mata ka miet na ka kitab jung sirak na ka ka jing le ka jing kam ka jungi ka man la ka sngi lada ngim snguthu ya ladi bat nginang yai keno kenta lani ngindang yai kenci bat ngindang yai easily ya ka jing sisa kata ngin hab ban perkhat hina ladi ti manta kamien ngan puli na kitab yung sirak na kalnong ka ba arpuei namar ka hok kapap ka syong hi simet amdei da ka ba phila ban ong nga banga that briu piong lara kata ka jing les niu jong no ndala kem sisin lani ndala yobat sisin phila pan ma handrei phile biang handrei phem semlala ban sngothu bat pithok ge kata nda balawan ka saja pihak ban priang ye ka ti manta kamut kata ka jing that ne ka jing bom that ngangam tim namar bun sen hi ni haban sngothu naladi lada pikwa akput keliang nano ru kata kamut kawan hi na uble trakenda lada pisngau stan halaka jingmut perkhat ya ladi kan mau ha ngidang lit lor ti hendrei manta da ka bangi syania tang ha ublei ni puli ya keten jung ublei ni skap ni perkhat puson ya keten ke jung ublei ngan ong yi phi ki kam ki jam jung phi kin biang kin bit halakisngi ti manta kasngi kan puli no na kitab jung sirak na kalnong ka ba arfuei ka dekot ka banangkong hadu arfupra kiarna kapap tasngap hamo kiarna kapap kokun hatu philale pam hei to wat juliasu bat panma na ka banta ki pap ki ba menu to phet yap na kapap kum na ubseng lada fitur syakapam kan sadat yepi ki beniat jongka lakum ki beniat using bat ka penjot ya ki mansiem ki briu ka jing penkhen an kalong kum kawat lam ardiang serti haba la pen mensau daka omdon jing kochu ka jing shirkhei bat ka jing le jubor kin pan loko pom ya ki spa ki hajar kumta ka yeng jong ki basarong kan sajot hiao ka jing kerpan nak sentur jong ubadung ka let bet syadu ka skor ublei bat karai jong u kawan kloy jar uba isi ya ka jing sneng uya hakalenti jong uri ubaman handrei uta ubating burom ya utrai un kala ka bamut nadu ka donut ya uba pana aktin kitip nadu jengai handrei lada ukum bakla deitang uriu snguthu uban lam ubriu ubatei da kapisa tengka kiwei ulong kum utu ubalum mau yala umot jingtep ka jing yalang kiriu klem an kalong kum shi kam uskum ksai unkut aha kala warding ya kalenti ya jong uri ubaman la siang daki mau ki bajli Henry kakut ha kathliu jong kanyamra jar ubarakhe ya ka an usensiar yala ka jing perkhan bat ka jing stan kalong ka jing pendep ya ka jing tiang burom ya utrai ubastan bat ubabiet ya ubriu ubomdon jabing amla ban hikai Henry ka jing pro jabing kala ban penbun ya ka jing thang mansim ka jing tip jong ubastan kan nang he kum ka jing slei bat ka jing aibut jong u kum ka polio ba im ka jing mut jong ubiet ka yesriem ya ukheu balapaj ka jing mut jong ubiet ka yesriem ya ukheu balapaj kan bat jing tip ai haba uri usampang uyo sngeu ya ka jing ong bas kabastan uyaro bat unang penroy ya ka
lada uriu anna uyu asngeu yaka usngeu jeli bat ukendat yaka shadin kajing yathu jong ubiet kalong kum kajing ket halenti handrei tang kajing kren uriu stan kaba pensngeu tenat ya kajing kren ubriu basian jing perkhan jukwa yu asngeu ha kajing yalang bat yakiktian jong u kin puson de shisha kum kayeng kabala reu kalong kajing start jong uriu biet bat kajing tip jong u ba anna kalong kum kajing kren rumah ha uriu klem jabing kajing hikai kalong kum ki kenjeri ha ki kejan bat kum ki hat kari ha kakti kamon jong u ubiet u dapan sawa jam haba urkie ubasian pade usuwiat remuny ha uriu sngotu kajing hikai kalong kum kajing deng siar bat kum ka khadukti ha ka sangti kamon ka kejat jong ubiet ka syutur sapu yeng handrei ubayo jing hikai uyang don buram hakmat jongka ukenja babiet upngoj hapu yeng na jingkhang ukenja ubabiet upngoj hapu yeng na jingkhang handrei ubatip akor uyang sabar kalong ke baklem akor ya ubriu ban sngap na jingkhang uriu perkhat unle ran ban le kumta kirmyang sentur jong kiriu lorni kinra ktien na wei shawei handrei ubasian uda theu yala kiktien kajabieng jong kibiet kadon hak sentur jongki handrei sentur jongki bastan kadon hak kajabieng jongki haba uriu boman utim utla yala unongsyun utim utla yala kemensim uriu thatrong upentingit yala kemensim bat usya iben ikho hala ki para marjan marpa kani kajutang jong ublei kani kaktien ublei ngas ngongu ya ublei ti menta haba baro ngide ki khon ki jong ublei ti ngimdei ban rangkang an ngimdei ban le palat namar kita ki jingle ki jingkam jongi wat kita ki jingkren kai keren klam perkhan ublei uyo sngeu te dei na kata kadau ba bun sien hi haba ngi kren klam perkhan kapen mong ngi kiwei handrei tanga ngam jumong baling ngam jumong namar bang sngotu yela die kamdon jingmut hiru bangan pensngap ya kita ki jingkren jong kibrio ki bakhlam blei lani jong kibrio ki bom tre hiru ban sngotu te dei na takadau baki perkhat bangangan kersumlang haka jakayat lani haka jing im ko jongki dalele ru ngan tre ngan ong ipi namar bangas ngotu kumno ban im kumno ban ya kumno ban kren ban khana kumno ban im ti dei na takadau ba kibapet ya kani ka youtube channel jonga era pi kwa ban bot ikanuksa pinlong kibrio kiba im lait lot halaka mensim jongpi halaka jingmut jong perkhat jongpi ublei hi unsap lait lot ya pi ban pin salong thikum badeng hi ti walda bon kinong kren ben handrei kamsno ei hanga handrei ya ka ka ba phile na matak badai wat pandem dalile wat ada philong marwei handrei ublei udonakan te dei na takadau ba yaki baro kiba phile halaki sngi to da kan mawi ublei halaka step halaka miet wat klet yu namari ki baro khoj yaki sngi kerta jongi baro haka boy jong ublei la de tho tingim lalat na ki jing bisar wat ik jing trum kai jongi ru inam lalat te dei na takadau ba tongin ya perkhat halade simit tungi di ban sngotu hin nalade simit handrei yaka kabadei to ong bakalong kabadei yaka kabalat to ong bakalong kabalat handrei tang haba phi bu syun pu sniu yano bat haba kamansim kapihun kalorni bat kakwa tang ban tan arsut lani kakwa ban shopno yakino ki bakran ke jing sisa kata pihak ban perkhat hinaladi namaria ka ba fikran pili pikam klem sngotu ngan ong yipi kamlong kababha
namar ba ka jing jungi ka bangin hnes la perthei ngi hap an perkhan ngi hap an tre ban kata dala ki tersim kidan ban yo bam ban biang ban bet hayeng hasem dakaba ni tre sito omdei dakaba ngi pet pi hun you know omdei dakaba ngi kwa ya ka jing don jing jongno hendrei ngan ongi pi harakisngi hadu kani karta jongaru ngam ju kwa you know ngam ju iben you know ru bat ngam don jing sion you know ru hendrei tangkawai kalong bet ba ya ka basnio lada phile kanu ko basnio ngai isi habang perkhat ba kalong ka basnio ngai isi ya kata hendrei walada bun kibrio kiba perkhat ba o unie ule bomdei o uni ule tang ngam ju ngap ngan ong ipi andang ya yan dakano kono tiru habang ngotho bakalong kabadai ngam kwa ban pendam hanoru ngatip skam ba tang ha ublei ngahap an sabisar tedei na kata daw ba pi ki baskam ke jingmut jing perkhat tang ha ublei ya imsngi halaki jing tre sitom ti dakaba ni tre sitom insayo ya uso jong ka jing job hakawi kesngi lang ba ka jing kerku jung ublei ti ngi skam ba pilai wan tre wan kata mata kamiet ti ai ba ublei tre kanda unang kerku ye pi yanga haka jing tre jing ta jonga jong pi ke ba hala kesngi bat ba un ai yengi ka jing ko jing kya ka jing i ka jing itali yue pan da ka bangi perkhan bat puson hala ka jing simet ban da ka ba ngingu ngidam mi ublei tre kanda hala kisngi hala kamiet namar ba klem ublei ngimlong iei te de na kata kadaw ba ngihap banle ya kani ke banta baro ban hikai ya ki khon ki kti ban hikai ya ka pateng bandangwan da ka ba ngingu ngidam mi ublei terkendat ngi nget scam ba ublei unsngap ya ki jingkerpat ya ki jing duai jungi nadu ka mansiem nadu ka donot ko jungi ti tangken kentien ku ublei siboni pi baro kamiet besuk wa kemen to tiasuk